Ka Community Health Center kabadai ka wei ne ki jaka ajing sumar jong sarkar kabadon syari bhoi sabngi kabala ay ka jing syakri ya baro ki pajba jong te ka than kabala palat ya saus patam ki shnong omla ban len ban nakaliang jong sarkar kalaile kat bala ban penbiang ya ki jing ay jing syakri syaki pajba ka than kabala long ru hapo ka jing pet jing kmi jong Dr. E Kalwing ibadai Dr. in charge jong ka te CHC Menta kesengi nakaliang jong keseng HYC ribhoi sepngi kabala long hapo ka jingalam jong samla Alfred Lengdo ubade u General Secretary jong kane keseng na ribhoi sepngi kilalej bania kenduk kerpang nyai Dr. E Kalwing na kabenta banyo ya ki jing tip ki babnya hadin ba ki babun ki pajba ki jupun sngo ya ki jing e habalej ban pha somar ha kane ka CHC Kidikot jong keseng HYC ribhoi sepngi ha ka jingya kren bat I Dr. E Kalwing ibade I Dr. in charge kilalap ba kidang don shibun ba ki jing duna ha kane ka jika ajing sumar kum ki kor ki bor banle ya ki examine baper kaba ki pajba ka than hadu menta kidang ha ban pha le test shaki pat ki jika ajing sumar namar ba kimla banle ha kane ka CHC Nalor kataru kasurok kalong kabasniu bahasa kane ka than bat ki nong pang ki ha ban mi bej ban yo ya ki test ki babiang ki bah ban be shanong po lane sya mairang lane sya gohati nakaliang jong I Dr. E Kalwing ila penpau hakamat gine kidikot jong kaseng ban nakaliang jong I iju penpoi ya ki jingkerpat sya ki board district badru sya ki nong mi khamat ban penbiang na kamenta ki jong don kam jong kane ki jaka ajing sumar henry kat adu menta I klempat yo ya kine ki jingirap ban penbiang ya kine ki jong don kam ki bah hakamat e ki bakentup ya ka kor x-ray ka toilet na kabanta kinongwan sim dawai banbu habar namar kumba kalong hadu menta kinongwan sim dawai ki hab ban wan room bed shadu ka jaka bapenon kam kinong tiapang hapo hospital bad hakum kane kapor ka ba kadon kam bah ka jingpen kerpang na ka jingwan jong ka klam covid-19 kalong ka ba e bha ya ki pajba ban wan room shapo ki kamera tiapang nangta ka jingdon kam jong ki kamera thia na kabanta ki khlung lane ka children's ward namar kumba kalong hadu menta lahap ban penthia lang ya ki khlung hagi kamera ba thia lang ba ki bala rang ba Habayo banya keren pat bat kinong ilam kaseng HYC ribhoi sepngi kila penpau yak jing sokhya halor kane ka jing bomla ban penbiang ya ki jing don kam jong kane ka CHC namar ki pajba ki syam jenjar bha ban lech sumar sya ki pat ki jaka namar kala jangai na ki pat ki center badru ka jing sniu palat ka surok ban penpoi sya ki pat ki jaka ajing sumar ki bakambiang nakaliang jong kaseng ka kentu ya ki bor ki badai pej Khamtam ginong mikmat bat kumjuru ya menteri katanat ka koi ka khya jong sarkar jala ban kit khyalem no na ka banta ban penbiang ya kine ki jingdon kam jong kane ka hospital nakaliang ki dkhot jong ka seng kilapan pauru basyan kin selek ya kendu ya kinong mikmat bat kumjuru ya menteri ka sarkar jala na ka banta kine ki jing e jong ka CHC ha patar khma ha kane ka sngi Kidikot jong kaseng ki balai don lang ki kentup na du usamla Alfred Lengdo ubade u General Secretary kaseng na ribhoi sepngi usamla John Macri ubade u Vice President jong ka kensir unit usamla Sambor Mun walang ubade u wei na kidikot jong ka circle na ribhoi sepngi usamla Syampang Jamu ubade u Sports Secretary jong kaseng na ribhoi sepngi bat usamla Banshan lang Nongtri ubade u dikot jong kaseng na ribhoi sepngi ngi nakaliang ka New Youth Council na ribhoi sepngi Hakani ka sengi ngila yo banwan kendu ya ka Dr. in charge jong kane ka CRC patar khma ka chungi te nakaling ka seng ngila yo ban ya panjimut ya ka jing duna jong kane ka CRC khamtam le hakani ka por bang ya khun persya yo ni yang jingpang ang corona te nakaling ka seng hadin bangila yo batuk ne ki jing panjimut na ka Dr. in charge ngilap ban nakaling ka seng Hakani ka CRC ki jungi dangbun ki baduna te kumta nakaling keseng hakani ka por ya kani ka kabangila yo pan jumut na ka Dr. Nishat banang ni khmat ngin persang ban sungu persangap sya ki badai khmi ya kani ka kabenta bakunjuru hagaju por ni ngin sim ki lat ki lenti ban lekendu ban sungu persangap wat ya nong khmat jungi kamle Pak yau minister berdiri pej ya gini ka tenat jong ka kuj khia te kumbang ilap nakaliang keseng ba habangi pej ya ka jing duna jong ka CRC jongi hang ni ba nadu ki kamera nadu ki toilet nadu ka kalaj kum terter bar haju ko por ngila yo ru ba nakaliang ka kane ka CRC la I don kam kerki bendonno ya ka X-ray machine te ngilap ba ya kane ka si jungi wat ya kane ka machine ru empat don kalau ka ba
kipai ba nong shnong chungi ha ba ki don kam ban le ya ka x-ray ngi lai don kam kurki ka te ban nang tam ngi I ba ki ka jing don kam ba khamat lu du jong ka ne ka sit si jungi ka long ba ngi lap ba ya ka sit si ka noms jong ka ya ki doktor MBBS mo ki de ban don saw ten rei kum balok man ta ngi lap ba ki dang don tang lai ngut te ka long ka ek ka ba ban ko no ban tri kam ya ka ne ka sit si jungi te nakaleng kaseng ya kini ki mat ki ba ngila pan naka doktor nchat jongka aneka sit sik jungi in persang ban sim da kilat kinti kumno ban sngo sha bor badi khmi ya jongka neka sit sik cái cái bà na cái trong doktor đi phân tích khi cái bài đề bật cả những đốt tam cắt kỹ và cái là cái đốt em cái những kadon sibun nakaleng jong ki pai ba no shisno kila dum sibun ki jing ton kam ba kerki na ka banta kini ki pai ba no shisno jong kari boy sangi chungi sini namar kham tam hak ni kapor bangi khun persya ayo nu khnya jingpang andrai ni iba ngila dun kam kerki ya ka isolation center paar kolong ba ngi lai don kam kerki ba ni de bendon la ka jong ka girum nadu ki nong thi apang kini ki ba dei jong ki kan thei jong ki shanrang nang ta jong ki khna mo children ward nang ta ngila don kam kerki ru ya ki toilet ba banlong public khamtam kini ki ba wan ha hospital ngila idon kam kerki ba ya kan ne ka toilet ba dei ban don kam kerki na banta ban tendit biang ya ki pai ba wan don kam sipo hospital teng kan tujur ru ya ki pai ba no shnong chingi ho kan ne ka them ru boi semi chingi ba kin long ki balak loi ban bot ranti ya ka jing kai la tha da sarkar khamtam aba kimi shamadan ki wan don kam sipo hospital ba ki dei ban don kam hok ya kamas kum la tha bat ki dei ban bot ranti ya ka social distancing khnang ba ngin yo shisha ya kata ka shong sup ka shong ngan bangila ban ya kun persya long ba nu khnang yang jingpang ten na kaleng keseng kami sha ki pai ba nong shushno ngimdei ban ting ngimdei ban sming ndrei ngidei ban bot ranti ya ka ba ka sarkar talai kai